khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jaitbynriew jong ngi ka la shah ktah ha une u jingdih. Bad la kumno kumno kumba 3 lak tam. Kata ka dei ka number ïa kaba ka sorkar jylla ka la pynpaw ba ki don kita ki nongdih drugs ne ki khun samla jong ngi kiba la ngop ha ka jingdih drugs. 3 lak la dei u number ba heh. Ym dei shuh u number ba rit. Mutdur ma phi, lada une u 3 lak u kiew sha u 5 lak, u kiew sha u 10 lak, aïu kan jia ïa ka jaitbynriew jong ngi? Ka seng HYC ngi la ïaid lynti ha kine khyndiat bnai ba la dep shaphang kane ka kam ïadie ïathied drugs bad ïadih drugs jong ki khynnah. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi lap shibun kiei kiei kiba pynlong ïa ngi kum ka seng ba ngin wan ha khmat jong phi u paidbah ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki jingeh kiba bih na kane ka kam bad khamtam eh ban leit rah ïa ki mat dawa ha khmat jong ka sorkar jylla. Ha kito khyndiat bnai ba la dep, ha ka jingsdang jong ngi, ngi la lah ban ïakynduh shibun ki khun samla ki jong ngi kiba la ngop ha kane ka kam. Katno ka jingsangsot lada phi peit ïa ki, ka ïing ka sem ym don shuh, ym ju sum, bad ki bun ki thiah ha ïew ha hat. La ka long hangne ha Motphran, ha ki parking lot bad ha kiwei kiwei ki jaka. Kane ka dei ka jingshisha kaba ki khun samla jong ngi ki ngop bad ki ïakynduh ïa kane ka jingeh kaba ki ïakynduh mynta. Lada ki ktah, lada la ktah ïa u khun samla jong ngi, mutdur ma phi, hato ka ïing kam ktah? Hato kam ktah ïa ka imlang sahlang? Hato kam ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi? Ngi i ba kane ka jingeh lada ym leh ei ei mynta kan buh ïa u dak jingkylli ba i ma tam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Shibun ngut ki khynnah ngi la phah sha rehab ïa kumba 160 tam ngut. Ngi sngewthuh ba tang ka seng ngin ym lah ban leh ei ei. Ine 160 ngut i dei i number iba rit eh na pdeng jong kane ka 3 lak. Ïa kaba ngi sngewthuh ba lada ngi shu buh sha rehab ïa ki khynnah, katba ka jingwan ka jong drugs ha ka jylla ka jong ngi ka dang jur, ki nongshalan jong drugs ki dang ïoh laitlan, bad ka jingkem ïa kine ki nongdie bad ki nongwanrah drugs ha ka jylla jong ngi ka duna. Kane ka buh jingeh ïa ngi kum ka jaitbynriew, ka buh jingeh ïa ki khun samla bad ka buh jingeh ruh kumno ban pynduh jait ïa kane ka kam. Ka seng ym lah ban shu shong, ban shu peit, ban shu sngap. Nga shim ïa ka rai ba donkam ban leh ei ei ïa kane ka kam. Ka rai kaba dei ban ïatreilang ma ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla, ki longkmie ki longkpa, ki shnong ki thaw, bad khamtam eh ka jingshim khia na ka liang jong ka sorkar jylla. Ka daw ba pynlong ïa ngi ban wan hangne ban leit sha ki shnong ki thaw pher pher, ngi i ba ka jingshim khia, ka jingshim khia jong ka sorkar jylla ka duna haduh katta katta katta. Ïa kaba u drugs u rung, u mih, ïadie ïathied, bad khamtam eh ka jingjot jong ki samla ki jong ngi ka don. Ym lah ban ïakren, ym lah ban batai da ma nga ïa phi hangne ïa katno kata ka jingsngewsih, ka jingkthang, ka jingpait mynsiem bad ka jingduhnong jong ki kmie ki kpa kiba la pynheh pynsan ïa ki khun naduh ba dang rit haduh ki da heh, bad mynta ki ngop ki khun jong ki pat ha ka jingdih drugs. Ngan ym lah ban batai ïa phi ïa kata ka jingkordit, ka jingkthang mynsiem ka jong ki ha kane, hynrei ma ki ki sngewthuh pat ba uta u shah uba thar ïa ka ïing ka sem ka jong ki, tang ma ki hi ki sngewthuh. Ki ïam pait dohnud, ki ïam pang mynsiem. La ka long ha ka jingjar jar ne ka long haba paw ruh, hynrei ka jingeh ka don bad ka dang ïaineh ha ki ïing ki sem ki jong ki haduh mynta. Kumno yn rat dyngkhong ïa u drugs? Ngin rat dyngkhong ïa u drugs da kaba ngi shu ïa peit? Hato ngin rat dyngkhong ïa u drugs da kaba ngi shu ïa kylli jingkylli, ïathuh khana? Ne donkam ban leh ei ei khnang ba une u jingdih uba sniew uba ngi shim ba u dei u thlen jong kane ka juk kaba mynta. Donkam ban leh ei ei pyrshah ïa une bad ïa kine ki nongri thlen kiba dei kita ki nongdie drugs. Ki jingpynjot ïa ki samla jong ngi dei kine. Ka jingpynjot ïa ki longïing longsem jong ngi dei kine ki thlen, ki nongri thlen jong kane ka juk ba mynta. Kumta kum ka seng ngi sngewthuh shai ba tang kum ka seng hi ngin ym lah ban ei ei, hynrei ngi donkam ïa ka jingïatreilang jong phi paidbah, jong ki shnong ki thaw. Ym dei shuh ban shu sngap ïa kane ka kam. Ym dei shuh ban shu ïathuh khana ha ïing. Ym dei shuh ban shu ïakren sop sop. Ka roi ka jingïadih drugs hangne hapoh Motphran, ha kine ki thaiñ Them Bijoy hangtei. Bad kum ka seng dang mynhynnin miet ngi dang lap ïa ki nongdih drugs hangtei. Ka jingkylli mynta ka long, balei haduh katne, haduh ki briew kiba ïaid ba ïeng ruh kim ong ei shuh lada ki i ïa kiba ïadih ïathied, kiba ïadih drugs hangto. Kaba long ka jingijli ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato ym don ba nud ban leh ei ei? Ka jingkylli ïa phi iwei pa iwei mynta ka long, hato ngim nud seh ban leh ei ei ïa kane ka kam? Lada ngi i ba uto u khynnah u dih drugs hangto, balei ngim nud ban leit mai? Balei ngim nud ban sneng ban kraw? Balei ngim nud ban bat ïa kita ki nongdih drugs, ki nongïadih, nongïasupply drugs ha kane ka jylla jong ngi? Kum ka seng ngi ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei ba nangne shakhmat ym dei de ban shu sngap, ym dei ban shu peit, ym dei tang ba ngi long ki nongpeitkai. Hynrei donkam ïa phi ban kren, donkam ban leh ei ei lada phi kwah ban rat ïa kane ka jingsniew. Mynta kane ka jingsniew ka don ha kiwei ki ïing. Hynrei kaba ma ka long kan wan poi kane ka jingsniew ha ka ïing ka sem jong phi, ïa kaba ngi ngim kwah kum kata kan long. Bad ka don ka jingtlot na ka liang jong police department hi baroh kawei. Kata kawei kaba ka seng HYC ka la lah ban expose ïa ka sorkar, ïa ka police department lem jong ka sorkar, namar kam shym la lah ban leh ei ei. U drugs un ym rung laitlan ha ka jylla jong ngi. Lymda ki ANTF ki khlaiñ, ki nongshalan drugs, ki nongsupply drugs, ki la dei ban shah kem bun ngut. Hynrei lada ngi peit ïa ki case, ki duna eh haduh katta katta. Ka jingkylli ka long, hato don ba khang ïa ki pulit? Balei bym pynkhlaiñ ïa ki ANTF? Lada i ba kat kane ka jingeh ka la ktah ïa ka jylla, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane kawei, kane kawei na ki mat kiba ngi ruh kum ka seng ngi la buh kum kita ki seven points of demand ïa kiba ngi dawa na ka sorkar ban pynkhlaiñ noh ïa ka ANTF bad ba ai ba kan long noh separate na ka police department. Kan treikam laitluid. Ki briew kiba don hangto ki dei ki briew kiba don jingkitkhlieh, kiba lah ban shaniah. Hooid, ngi lah ban ong kumne. Mynta kine ki sngi ki la mih ki khubor ba ka don ka jingbym shaniah shuh ïa ki pulit. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen, ki dang don ki pulit ban trei hok ïa ka kam. Kum kita ki pulit dei ban buh ha kane ka ANTF. Namar lada ki trei hok ïa ka kam, ki ruh kin lah ban leh ei ei ban rat dyngkhong ïa u.